Looking for a new course in nursing and paramedical course. Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kakasi Students Union KSU ha ka khatlai trik unai tung arja arpanrio kala pha abyang ke shithi pinkan mau show Professor Dr. Nalin Mehta Director ka Negrims Hospital halor ki mat jingdawa ka seng habaye de ba ka thungkam thung jam ha ka te ka hospital haba kren chikla pathai khubor usamla Ruben Najar General Secretary ulong ba min ta la shi snem ka seng ka yai dawa ban pin bet noi ka rukam thungkam ha ka te ka hospital henrei hadu min ta kam shem ladan ka no ka jingkala Uloong ba wat like le shang manikren halor kani ka kam heri ka kot tang ha ka jingkular klam dadan kanu ka jingshem khia Nalor ka tau loong ru banakaliang ka seng kalayo jing tip ru banakaliang u director ula per shang ban weng no ekani ka jing ekren ban pinlong ka governing body ban pinlong no ka examen thungkam ha ka ba ula pin shai ba ka KSU kana maila satya klam da dep ban pin bai ka thungkam thung jam ha ka te ka hospital minne ngilayo ban pha ya ka wei ka shithi shu director jokoni grams kani ka shithi ka kado hapading ka kabadi kadi sipang katu ka jingki bakaseng kala le shisna menchwa kata ubnai mi shtarik habadi bak recruitment hapo nigrams hakitu kisnam ki baladeb nakaliang kaseng kala persyajur ya ka jing thep kam hapo nigrams ka ba thep itang ibri bana Rajasthan te kala kwa kala pa ka reservation ka bathmai namtaki bri ki ba di napo kajela ban penkala ya karisho jong ki male but female nurse prapo la arpo but kiwi ki mat ki bangila dawa hatu kopor ngila don kasidin menstruation ke basanski henry hadin bakal awan no kajing yakren na ka sarkar jela ki ong ban ki ong no ba wan sakami kajing yakren hakatu kopor la alam khmat di pa polling do ban yakren halor kata ka benta bigila khot yakren ni hakatu jing yakren la don ru nakaliang ka director jogin yakren bagi staff nakaliang jung DC nakaliang ki pulit ba hakatu kusking ngila rai ba nakaliang ka sarkar hi kan chimkhia halor ki mat jing dawa jong kaseng bat kin ke namar ki sutu ba ki mat ki jing dawa jing ki long ka badon kam henry ka basmusi pat hatu kopor ki omba yakani hapo shibnai ngin pen urlong no ngin pendep no ngin kinto ikita shiti sipo ministry henry mental asisnem kenti kampat ja kapat urlong kata ka jingi kendu kapat don hi kanu kapokres habadi bedmi benta nakaliang kaseng ngila la bun sin ngila tho shu chief secretary ngila tho shu health minister ngila pentip shu chief minister ka jelaru halor kani kaman nomor ngistu ba ngimkwa nakaliang kaseng ngimkwa ban block ya kata ka recruitment hapo nigrams nomor ngistu ba katai ketika jaka ban ai jing sumar bat lada kiduna kinas kiduna ki staff hentei ka digin jingdu nong namta ka jungi hi hende ka juk oporu lada ka jing tungkam hentei kan wan kan di betang ta kinas sinrang ki bawan Rajasthan tikum kini ki jingja kin nang ja ben ngila batai di kata naru system hende kan kanang yailong menta bat ni mene ngila indon ka khubor bakan nakaliang director jokon grams ukwa ya ka kata ka jingi keren jungi system menchua ula ka ban weng no yakani ukwa ban khot na kata ka governing council kini kindiat sni but ban pelong no ita examination ning baka norset kum baka long minute to por but nistu ba system baka wan kan ka examination ning baka norset kumut kinsa rung biang kini kinas sinrang na Rajasthan ba ni kibi jela but kinas kasi shini kinumi okam te halor kini kamat ngila ya kerenchai khatu ko shiti bi thok mene bangila pen poi show director ngila kerenchai ba nakaliang kaseng dalili ru minum ailat bang pelong governing council kat ba nakaliang jokani grams kipat bed ikitu kimat jigdawa bakaseng galabu ba lada kani nala ka sarkar jela bat kani grams kim shim khya halor kini benta kaseng sasisien ka haban mi madan ban persya ya kani ka jingle jung new director ni grams bat ka sarkar jela kata kadi barabor ka julungum tahi ba man kapor kawan kami jing ka shuki khot kami jing kran ondal apoi he jing mi jing kran kami tangga jingkular bato kan long kumni to kan long kumtai ini kata ka jingkular ka mampoi shu she kumbang ala batai pi ba nakaliang ka jungi ru imkwa ban puntut ya kata ka yat ka yeng
hapo hospital nomor ba kamdi kanu ko office de ke bangila ban persya nomor gistu bang dingilit jante ban PMI ya kata ka protes ko jungi kala banun ko jinta ki pajba ki baya beng ki bri ki bawan caka suma tagrau ngir ngi shimi kata bingkwa ban ya keren pendek kalau kan ikam Henry di nomor ka jingkuman nakalyang ke nonggelam jukun ningrem bakum ka seng indon la don ti bangi haban mi madan kuntu Henry da lada kani kajingkular nakalyang ka sarkar bakan pet halo kani benta bat kajingkular nakalyang kani ningrem bakan budin ya kani ka bakan budin ya kani benta bakin song ban perkat halo kimat ki jingdoa jungi lada kim urlong lada ki wengno ikita boro baki penlong ki yaj be kum ki li akipor ki borem nakalyang ka seng haban mi madan sesisian pak Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashab plus F haka jingsom. Yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la aikan diat bada ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya